Ika balay pakandai ke gospel ket kum umat Markus. Har ke keteng pa bukun siam bukut. Amen. Kutra Jisu tu pun sele ingi daw mun siam bukut jong mi bangin la ban champang ke tien ke jong mi. Landong ko bakat wai. Haba kila poi hakishnaw bet haji bet Betania haulum olem. Hajan Jerusalem Jisu lapa arngut kisan ran jong ushakmat. Uda ong ki syakatai kashnong hamar persya jong pi. Pitang surung hangta pinlap ya ukun kada balate ha ba ampo jusyong beriu. Lot ya u balwan ya lam ya u sheni. Tadadon ubah keli ya pi balai pile kumni tu ong ya u. Konrad udan kam ya u balun pa no ya u shisendan sheni. Unta kilalej kilalap ya ukun kada bate hakmat kupalor kalenti. Kadba kidang lot ya u kibayeng hangta kilakili. Pile ayu pilot le ya ukun kada kila jubab tek kumba Jisu la batha eki. Kumta kita kibri kila syak bakin lej. Kila wan ring ya ukun kada sya Jisu. Kila perkup ya umrat da kijan. Baru Jisu la syong halor jong u. Bun kibri kila siang ya la kijan kup halenti. Kiwaipat kila khalat eki tanat dieng nalingka bak kila siang halenti. Kipat bak kibayat hakmat bat kibabut nadien kila sedang banyaperta. Hosana, long balakerku uta bawan ke kerteng jong utrai. Suk kahima ukpa jongi udabit kabawan. Hosana sejong tam. Jisu larung ha Jerusalem. Ulalej sya ke tempel. Bar ulapet beniak barok saudang. Balaprem biat artan. Ulalej no syambithania ringkat berkikat arngut. Kumla syaipan. Haba kilawan pai syah na Bethania Jisu ulatngan. Ulayu ina jinga ya uding jembur ubadan sela. Kumta ulalej ban pet ladadan so hau. Henrei haba ulapoi ulalap badan tangki sela. Namar kamdei ka ayom so. Jisu ulaong ha uding jembur. Horkit on dan babam so syuk nami. Kisenran kilay osngaw ya kani. Anda kilapoi ha Jerusalem. Jisu ulalej syak ke tempel berla sedang ban be no. Ya kibaya dia tiat hangta. Ulat hek kongpong ikimit jong kinong ya pen pisa. Bat ikiling kunot jong kinong dia paru. Bat umsyak yanu ban ra ay lingba ki pelau ke tempel. Nang ta ulah hikai bai ba. Hatu syamla tho ya kayeng jonga angkat kayeng jing duai. Nak bentai kijat ben riu barok. Henrei mapipat lapan kelai ka ke krem kinong tu. Kirang bak lengdok bekistat an kilai osngaw ya kani. Kumta kila sedang benyasela ban peniap ya Jisu. Kila kau ya u nama baki pat ba barok kila snobang. Bat snob pela ya kacing hikai jung u. Andalah kem yong ren. Jisu bat kisendran jung u kila mi nakanong ba. Kumla syai dang step. Kat ba kidang yat lenti. Kila yu iya uta udiang dembur. Ulayap nadu dingkong. Petrus ula kenmau ke ba najia ba ula ong ha Jisu. Hapet konong hikai uding dembur ba melatim ulayap. Jisu lapai tien iki tubuk jingmut ya kani. Lada pidan ke jingat ha uble. Pila ban ong ha uni ulung. Tu yang bat tunok ha duriau. Lada pim arta tien hala ko donut. Henry pingit bakata bakaba piong kan sa ulong. Kan sa ulong sisya hapi. Nakani kada ngoong hapi. Haba pijuai pikir pat Tungit bapiyok pediang bat an saai baro hapi. Bat hapi yang banduai tomap lada pidan persya yanu. Kumta ukpa jumpi ubah beneng unmap yakipop jumpi. Kumta kilawan pai si Jerusalem. Kaba Jisu dang ya ke tempel. Kirang ba lengdok kistat an bi ketemen kisan kilayawan syau. Bat kila keli. Dakabor ke ikhtiar ayu melek ikini ki. Jisu la pai kitien. Ngan keli api tang kawai ke jengkeli. Bat lada pila ban jebab yang ngan yatu api dakabor ayu ngale ikini ki. Hayu tu yang nang nu kawan ka baptisma jong Yohanes. Na ublay ni na ubrio. Kila sedang penyatuat jengmut para maki. In ong kumno. Larang iong na ublay te unong balay pim semngay hau Yohanes. Henry larang iong na ubrio. Kila hau ya upat ba.
namar man la ubre ula tips camp ba u Yohanes ula long nong yetu lupa ba shisha. Kumta kila jubab ya Jisu ngim tip ba Jisu ula paik tien. Ngaru ngam yetu epi dakabot ayu ngale ya kini ki. The gospel jong try ke jingiro emi ke Chris. Jisu urung kanang ba Jerusalem dak ba syong halur kun kada kat kum ko jingi tu lupa jong Jeremiah Zekaria nong tu lupa. Bos iem unsawan syapi syakanong ba Sion syanong ba Jerusalem kanong ba jong jingsuk buwan kum unong job ubahok ubah surat uwan dak ba syong halur kun kada. Jisu uklam wan kum us iem ban job dak thma dak hawai lam. Ban le don bor ndai uwan ban job dak jingjom lot ke jong u. Uwan kum us iem jong jingjob da ka jing hikai ke jobu berkipat ba ro ki pedang yo Jisu ko musiem na ba ki yo Jisu ba urung sa kanong ba Jerusalem ka ba kipat ba ki parta lang ki ong suk ka hima ju pa ju ni udaben kabut ka jingwan jong Jisu yo ya ka jingwan ju ka hima ju udaben ka ba maki kila amut suk ka hima ju pa ju ni udaben ka bawan hosana tu trai un pen yemingi tu trai un ya dai ni kata ka jing dua ju kipat ba kapan kan mau ini iwe bewe ka jing kiu khet chung Solomon adin balasa pen kentang siem iu pen sle siem iu kita ban kong ki siem no ban kong ka blai pa adu sa po ta pen shong iu ka shor pen ya kha ka nong ba pen ya khmat ki pai ba kum ju ru ka jing siang ki jan kup ha kintia jung Jisu ka pen kan mau ka jing diam burom yo siem kum ba ki diam burom ki pai ba ya siem jeho ha ka kita ba ar ki siem no khandai ka ba khat lai Jisu kwa belong siem yang iwe iwe ha jing im jung ngap jung pi don ka we ka khat ha kani ka khat ngi ha ban jet yano an ai shong larang i shong hidala di Jisu unum don chaka handa larang i jet ban ai shong yang us siem jung us siem ki siem utrai ki trai ban long siem ka jing im jung ngi ha ban pen red ila di ban siam hi lagi jan ko man ban thli ila di ka jan ko kala ban thau ka ek ba mangi ngi yo ko ai ka jing im ka jing sarong jung ka jing im jung ni kala ban thau ru ki pok ki sang jung kini ki ba ro khoi ki jing lin bas ne jung ni ha ban pen thli kini ki ba ro na ka jing im jung wan ai la di Jisu ban sin sha da ka jing im jung Jisu kitab jing pau hakmi ngai yang ka jing khang ngati la da no yo sngo uple nga ngan rum ngan song ba kat bat mo uru ringkat lam bat nga yano ngi ai la ban song ka jing im jung larang ni song hidara di ni penlong tenrat hila jong Jisu nom dan jaka dai larang ni kwa ban ai la de Jisu ni ha ban penthli la jong ba mo un long tenrat shisha ya ka jing im changa ba jong pi iwe pe iwe hadin ketung yo i bo Jisu lai chaka temple haka singi ka babot ndrei halenti yo i yo we udin temple babon kisla ndrei don so bar Markus udah kwa ban stress la ban pa ong ba kamde na ba kamde ka yom so ka jinglaw ka pang zo udin temple ka dei ba shwa ba kinbi kini ki so set mi so kini ki selung ki baret kini ki selung ki baret kilong ki dak kishen ki selung ki dak kishen ba undi uding dembur kan sa so ba kini kilong ruban bam haba Jisu ulit ban pe undi uding dembur ba bun kisla ulit ban pe kini ki kista ki selung ba ki ban sakla so hadin ba da ka ada kini ki selung kim don kamu ka pen iba undi uding dembur mentau senam unum don so lana unum sei so kata ka jing le jong Jisu Shushu akani ka parsi jingle jong Jisu uding dembur utau kam kerpam ru ikinong yalam jeng pai ba Israel ikinong yalam jeng pai ba Israel ke kitab Jeremiah nomor prar ko bakhalai kitab Hosea no tu pa no khandai ko bispo ublei lingba kinong tu lupa ya no jor ki ya Israel bat uding dembur haga gospel Lukas tu ni ia parsi jong uding dembur balingki bam sei so no bakhalai de ko riu de khandai Ukenra uang kumno la lais nem ngelawan wat so andre ngam yu i. Tika i kaba unong sumat per wan ba uya sa nak benta ju. Ku kenrat i samenta snem nan pu saudong nan ais bo la da usi so te biang nyuma pila ban ket no yu. Nyuma pila ban ket no yu. Jadi ban kan mau ublei ulong ba sin ai ho ublei ulong ba ya sha aslam ublei ulong kan rei ke jing sin ai yang i we we. Rei ke jing sin ai ke jing ya sha aslam ju ublei kam dei ban ai la ingi bangin em khana ka pop. La nei bangin penlong jing ke bam sei so. Ka jing ya sha aslam ju ublei ka khot ingi i we sha ka jing kala ka bamot. Ka jing ya sha aslam ju ublei ka khot ingi i we sha ka jing kala ka bamot. Ublei ong lingba ublei ong ba uya sha slam ngi we kam tam kuling ba uno Ezekiel no tu lupa ba ngam skwa ba unu nong pok niap
ngam kwa o no pop no ubri pop unyap takada ya isa aslam na unta jingi ban aila ya unong pop ban kelak bomot hakacu berkom ru ipe ya kitab sirak lu nong basan kal ban kom karter keren ya kata bangin num dai ban tendrong ko ke pop lor ko ipat pas musnga nya jingi sya aslam jung blai namar blai ringkat ba jingi sya aslam jung blai rum sabi syare jingi jingkam jingi takada ko jingi sya aslam jung blai ka khot ingi iwe pe iwe sya ka jingkla ka bomot hadin kini ngi ibu jisu le cha temple yu i kinang ya dia thira temple baru be eki baru khai baru pun kelah humpo ya kami tu kinang ya pen pisa baru pun kami kini ka kita isaya rak ba ong ba ka yeng chung ble din khor ka yeng jing dwai na ban ta ki bri baru ong sana ka kitab jeremaya lo mah nyod khor khoi ndai ma phi pla pun kelai ka krem ju kinang tu kai ka temple ka dei ka yeng ka khat chung ble hang ni hasla per the hapreng chungi ki ba hapreng chungi ki bri kata kari ke temple nak benta jungi iwe nak benta ipa ba Israel kalong kata ke ket tu play nak benta play balon boboro usong ke ket tu harin kat ba Israel ha ke temple but hendrai teng kan di pada ka yalam sya ka jing sung thu bakla ba jing shania thala ko jong ba Israel ni ikam kerpang ka jing thu lupa jong Jeremiah lo nang ba nyo Jeremiah ong ni ba what you sung sngan da ba pisu ong kani ka temple jong try kani ka temple jong try kani ka temple jong try de ong na to klai kur kom im jong pi klai kir kom le jong pi ka ba mut pi dan kam ban klai ka ba mut pi dan kam ban klai ka kom im e kur kom le jong pi wa ju shu ong bo play lo kani ka temple jong try namar ba ki ba ki khum tre ban klai ka ba mut ha ka to ka por ja yu ki nom Babylon ki lawan ba ki la ban prai ka temple haus nam san spa pra pinyo pra hakaju kur kom ru kani kani ka warning na komenta kinong yalam ki ba Israel ha ka po jung jisu dan kam ban perkelak umat dan kam ban itu dan kam ban pediang lara kim pediang ka e ka bajia min swa ha ka po jung ya kala ban jia min taru bar kala jia si syaru haus nam nyo ho hadin jung jisu kris yang tempel jung play la sya pentua ha ki roman kilawan ba kila pentua ya ka tempel nang limba ka jingjia ya udin tempel jisu kwa ban hikai ngi wepewe e ki sanran su ba yang ngiru sepang ka bor jung jing doi ka pedeng gri jisu amne tebu la da pidan ka jinge ya ublei pila ban ong ne ulo dan shua ka jinge ya ublei sa ong ne ulo bun sina ka jing im jingi ka ing ong ni doi badala ni layo pedang ngin sadan ka jinge ka tin jung ublei bada nginget shua bad ngin sayo pedang nginget shua bad ngin sayo pedang đây được khát bảo sao của ông cũng lìa và ha ba pi duai ba pi kan part e chung ngai ba pi ni op diang ba an sa ai baro api ada ngi pe ki wi translation ko ông cũng lìa ha ba pi duai ba pi kan part e kum ka na rsv ko ông chung ngai ba pi la yo diang ba an sa ai baro api idan ba ki wi translation ông chung ngai ba pi yo diang ba an sa ai baro api ha ka jing im ha ka perthai ba kan jam siem ke baro khoi ki trekam da ka chingai ki baru hat kita rekam dah kecingit. Barban ngai om dia ya ke pamangi nglayo i andre ngai ya ke pamangi bunsin ngim pat yo i. Bat ngi don kam ban ngai chwa ban nglayo pdiang an sa ai baru hangi. Ni padeng si long no ai chwa ngan sa ngai. Ya andre ngi ketien jo play pada ngai chwa ban kan salong ka jongpi. Nata kadau bagi tu ada kesini kamu pun lah abang kapat you play ku kenrat pun kau ikut jonga la da ipang chicken da ipang ku kenrat pun kau ikut jonga mela da senam jong ni masai ku ikipok ya ki simpang jong i abang ku jing doi ong yero emi ku jisu so ku emi ku jisu ku play sipun mela sa score ke jing doi jonga ku play sipun mela kata ya ku jonga ku play sipun mela pun kau emang yero emi sungu emi walada ngarak sudah duai lesi ke keempat dia andre kajinget cuma kayak rap yang ban ong manganga nget panga priang nget ba uplay ula sngap ula sa score de kata ti dai cuma hakano korukam unjubab hakano kapor unjubab kata ka de kam jung play kam de kam jung ka de ban nget chua ban ko ba uplay ula sa score ula priang ula sngop hai ka jing dai cuma ba unjubab ka jing dai cuma takara ma pun kut kumna kumle sibun jisu ba melak ta yo kun jung kumle sibun bala pun ko yo kumle sibun mela sa score ka jing dai cuma ngero emi sunu emi haka siti jong Jacob ke siti jong Jacob kalau nak bernikom dekat basan terter Jacob uang kumni ba lara unu na pi ulun kam ke jinsan ai un pana ublei ba ai kelu ikak lam bunur ikibre baro
bat nai u khlap pep tama du khat ban ri un yo ong ne ri u di ban pa ne ka da kan ching ngai ubri ba mangai ri ban khmi ti ban yo e ru na ble namar ble uni ubri ba mangai ulong kum ka thnam ka bam yai ne ko ba kum uni jai ri ri ban khmi ti e ban yo na ble na lu khat sana du pra kata ka jing au ju ti jo ble ngai chwa bat kan salong ka jo phi ngai chwa ni kong kan salong ka jo phi uble la no un ju ba dan ki por kham tam ha khapeng ki jing pang ju stam uble ula ban ai ngi ki ju ba hang tu ni la ni yo ju ko kala un sim por sisngi kala un sim por stayo ni kala un sim por ki banai nri ka don baron kam dei wangi practice ki jing ngai chungi kalong ba mangi ni ngai ba uble ula sha score ba dia me ki jing dwai jingi u juba ki jing dwai jingi ngai ba uble ula yo ula snap ula sha score ba ngai ba yo dia ni kata ba manga na ka pa na uble nri khnang ba kan ni kan ulong ni don kam ka we ban ma ye ki tu ki ba pen mong ngi lara ngim don jing ma ki we kan ni ka we na ki jing ka ka ba khlan du ka ban khang la ya ka jing dwai jonga ba jing phi ta dau ha ba pen kut ya ka ni ki bo jong jing dwai u markus pen kut kum no ha ba pi yeng ban dwai to ma ba pi don e per sha you know lara pi don e per sha you know to ma ha ba pi yeng ban dwai kata ka jing pen kut jong u markus yang gi we ra ka jong ul kini ki jing dwai jing baro kinong basi so lara mangi biron ka jing ma ya ki we pat ba kani ka nong ka kut da ka ngi yo i ka juba ka ba ki farisi ba ki start an ki slang ban juba ya ka jing kali ka ba jisu kali ki we pe we ba hakani ka juba jung ki ngi yo i ya ka jing e don ro jung ki kitip ya ka jing shisha kum na ban juba tamba ki pen e nam ban juba ya jisu da ka ba ki ong ka ba nglang gi pe kitip larang ong kum ni so ong kum tai larang ong kum ni so ong kum te na kata ka bamut ban pun i ba maki ki smo thu ba ki ai ne khnam ha ka chimbam ka jing le man le jing ki ban ong pala ka bamut kani ka di ka warning yang ni we we ro tu a ngi nam tin ju yo try and play jini ani ro Jesus Christ junam na junam amen wa bnai to ai ba ka jing ngai ka mela ai ngi ha ku jong me Jesus Christ un men jungi ba ka ding ju ka jing e ka wala pan raham ki do no jungi do mun sim ba khu kin kir siu biang hangi ya ka jing ka men ba ka khu na man ta ka jing wan ka ma jungi to ai ba ka jing e jong me kan pan ka lai ngi sha ki nong bat sambai bam ju tha jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan ka lai ko long brio man brio na sha po ba ya ka jing tha ba ro a ka jing kmil ti ba tikna ya ka beneng ba thamai ba ka pathai ba thamai ha ba anda la job ya ka bo jong ka snil ka buram jong me kan ting shan chabam chu ko to ai ba ka jing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pan grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta ki spa beneng to ai ba ka ni ka jing e kan pan sa priang ka jing kmen ba ka jing sok jong nong pan em jong ni cha sa tla ka pathai chami ublei jong ni ubala ka khu junam kan long ka buram bar ka jing ro shi junam amen Kuruno kutam Jisu tersin ai kemarian gerap jingi Kristan tu doa ina kumta jingi